jingpule na ka kitab Deuteronomy kan nong ka art point riu kan khat riu hadu khat khandai menta ka sngi utrai Blei jumpi hukum yapi panle ya kini ki an bad kiriti pidei ban sumar pan pendep yaki da ka do nu jumpi baro bad da ka minsim jumpi baro pila pen bana menta ka sngi shapang utrai baulong Blei jumpi bad pin ya ha ki lenti jung u pin rakhe ya ki an jung u ya ki hukum jung u bad ya ki riti jung u bad pin sa sha skor ya ka ktien jung u utrai ula pen bna menta kasni shaphang jung ki ba phi long upa jung u hi kumba ula kular ya phi balada phi rakhe ya ki hukum jung u unsa kentiu ya phi haklidu jong ki jat bin riu paro ba ulat hau ha ka jingya ro ha ka nam bat ha ka burom bat pin sa long upa bakentang ha utrai Blei jumpi kumba ula kula ka ktien jong utrai kasam shispa kar khandai kar khodi wei hadu ar saw hadu san bat hinyo hadu phra suk kito ki bayat klem thobria ki bayat ha ka an utrai suk kito ki bale ya ka mon chung u ki bawat ya u da ka do ngut baro mela hukum pa anrak hebnya ya ki adong jome a bangan da yai ne schem ha ka basumar ya ki riti nyam jome ngan ya ro ya me da ka do nut ka ben kat ba ngayo hi kai ya ki rai ba hog jome ngan rakhe ya ki riti nyam jome a wat kan ta yanga da lele ka gospel ka kum Matthew bukhu kilan nong ka pasan kad khot saw phulai hadu saw phra phela yo sno bala ong to I yala ki long to isi ya ki nong shun jumpi nga pat nga ong hapi to I ya ki nong shun jumpi patu duai na kabenta ki to ki bale ben yipi kumta ba phindup long ki khun ukpa beneng jumpi daba upen ni ya kasni ha ki bas new par ha ki ba bha kumju ban upen slap ha ki ba ho bad ha ki bom ho pikhmi lenti ban yo bainong ayu lada phi tang ya ki briu ki ba I jiphi wat ki nong krong khajna ki le kaju barlada phikren tang yala ki lok hato phira le ai ka ba phila wat ki gentle ki le ya kata phidei ban long ki ba janai kumba ukpa bneng jumpi ulong uba janai ka gospel jong utrai